Ka Riboy District Cycling Association ha kajing yalam jong kinong yalam ki bah khmat jong tike kanhun ki ba kentup yo ba wan prang sumer ba ba mi pli walang henne ka step ka ta ka santri Risau arjar arpuar kila penlong ye kajing ya mare thong bicycle lane ka district level cycling race ka balong ha kaju ka por kum ka selection trial ka balong ha kajing trelang bat ka Meghalaya Cycling Association ha ka bahadu khat arngut kinong isim banta kilawan ban pen mare ye ki cycle jongki ya ka balas dang namadan NSCA paham sim nongpo bat ya ter sesionong dihar bat lat pat seklenti blong khoru khoram lanek off road da ka bayaj lang ba ya kesenong mountain marngar pahambir bat penkut pat ha kesenong buda ha ketiga jing yang merek thong bicycle lawan ru bani simbenta da secretary jong ka Meghalaya Cycling Association ikong Jesenta Liwat ha ka jing don lang jong ba Barnis Diula ubadi we ning dikhot jong ka association bat kiwe 3, 2, 1, go! Come on. ha ketiga jing ya mare thong bicycle ka Riboy District Cycling Association kalabu ya jing jingai ka bar pupra kilometer bat ukil bat lamare bayo ya ka chess number shipo ula yo ra ya ka kedan ngaban kong da ka pendep ya ketiga jing ya mare thong da shi kanta live 100 minute kandai second nang tau Victor Walang ubayo ya ka chess number ka bakhatway ula yo ra ya ka kedan ka bar da ka pendep da shi kanta live 100 minute live 100 second nang tahu ba mi pili walang beri secretary jong ka association ula yo ban ra ke kerdan ka balai dak ba pendep da shi kenta 90 minit san puar second mi pili walang iwan kerdan for timing kelong shi kenta 90 minit yalan pendep ya kini karang balong ar popra kilometer e te Kinong yalam jong ka association kila pentip ru bagi bajob nang ne kinyo ya kalat banle isim benta sya ka state level cycling race ke bansalong ha ka praterik Risau arjar arpuar hanong ba shalong da ka bahab ban ya thau jing klan bat ban penya mare bicycle bat kiwi pat kinong penya mare ki banai kiwi ki district jong ka celah na lor jong ki laingut ki balawan syakmat la jiru sa laingut ki banle isim benta sya ka state level cycling race ki ba kentup ya usunil marai wan tebok lengdo bat wa syok rai Kini ka jingat hong ka balingkong jong ka district ay. Kaya ka dahil ka ka balingkong we feeling very proud of all of you. Nakaliang jong ka Meghalaya Cycling Association. But ngalit kan bagaw na tanghang ne. Tambagan ne ka dahil ka tistang. But kin bon kilat ki ba. Min ay kikna jong ni kasinang bakin iya ka sab jong ki. Ngiku ay ame kata. Te menta ka sen ka dahil kumbaga i ka first district level cycling competition kumjuru hakane ka banta in jiru yaki na kiba represent ya ka district chaka state level selection trial
Te nang to pada again ngin saya jet. Bagi kena bakin represent pada ya ka Meghalaya. Ni present ida Meghalaya ka mod pa kiwai ki participants ki nong elaka nong nya cycle ki sawan kin na kiwai kini ki states ki bahab jong ka North East. Te menta une usnem ya kene ka second Northeastern Olympic Games kin host naka Meghalaya naka sports and youth affairs department but ka Meghalaya State Olympic Association kadai ka kata kadai ka main body jong ka Meghalaya te kiwan seki state associations ki hagi sports ki prepare untuk pada ki sawan ki district te ki districts ki is not lang but ka state association pada is not lang but ka state Olympic association ke te kawai bangan kerpa di para khat chimkhia ke ne kalat ka phio ma dei tang nam ne hi bangi marwai na Meghalaya long na Meghalaya Cycling Association nimla ban paisa phi tamba dei tang na ki district hibing kila ban you can do ip kila ban i ka sub jong phi nang bakin ailat ip bakin represent ya ka state te ka Olympics ka ade ka game ka bahe tam paisa ke nationals paisa ke international ngamut pimi khma dei tang ya ka district la jong ya ka Meghalaya ru supaya national bapin mikmat ya ka state jong pi de pila poi international level kan mikmat ya ka India bro ko bai ya te kan ai ko play pi para khoi te shimi kan kum ka tang ka jingstang te kin bon kilat kilanti mo tu ingi buat ya ka ASEAN ka jungi wa kumno ngla punya chakmat ya kani ka cycle ASEAN ka jungi bangi nang susdang ngi pada tip ngi pada sempang dukano kalong dei ngi kermen deng ba ka jing ai sim ka jupi ka jing ai jing pi ka ti ka mon ka diang ba kumno ngla ban punya chakmat shu ya kani ka ASEAN ka jungi ba ngila ban salek ya ki nong isim menta jungi bangin pha pat chaka state na state pat ngin pha chaka North East mo kumba ni laitan ni kerman scam bat ni ai kitbok kriang ya barot kinong simenta blain don kat bat pi bat tunai pi kamet ko ko kia bat kumjuru don kat akajing simenta jing pi kan race hakalti wangi khamnya skill kumba arpo kilometer tam kerman ba hakalti kajing pi blain don kat pi bat kumja kano bososi ba kene ka jingi to ilang ka kendo jingi kan long ke bat la bente ya ke imlang salang ka jongi kan tam dia ka juga porong ipun pau ka jing kuble ka kerpang ya snang umbuda bala ayang kene ka jaka ngila umput ya kene ka ya kene jing lang jongi hapo kene madan hapo ka snang jongi umjoro ngi ay kuble ya ilung ba snang Jerman ba long Jerman jongi ibari ba astana ba snang jong ka amsim nanti bala ay lak ngi pun kam tu madan hantai menne mesibun di piru masa